Presiden ke VPP Ardent Miller Besayaman hak Sngi balang lakin tu wiki paidbah banis nok ketilang hak jingïada paidbah ke besung Shamin Sekretariat hakan riutering unailar. Hak video bola pelan ulo ong ba kini ke jingïa kelong ke jubab ki jingïa ki belanang jur hak Jylla ulo ong ba ki paidbah ki dei ban pha ya ke khubor ke baklan syaka sorkar MDA. Ubesaya moj ulakin no ba ke sorkar kabut ki polisi ba persya ki paidbah bat ki bedong ke jingyar paidbah jong ke jingbam sam ke jingye pher bat ke jingpin julor ke mariang ha ke kerteng jong karoi kapar. Ulakir padru ya baro ki basngokya ya kalawai jong ke Jylla khamtam ki tu ki besyakta ki polisi jong ke sorkar banwani shimbenta ha ke ni ke jingyat paidbah Haga bakut ulaong ba ke sorkar kadai ban pinsange ki polisi ki ba persya ke jingmentoi jong ki Trai mulung bar ula khon ya ke jingye teli ban yada ya galawai jong ke Jylla bar ki paidbah jong ka. Kubleye fi baro. Lingba kani ke video nga kwa ban pensyai shikin shnong jong ke Jylla. Hagbedi bat karai jong ke Voice of the People Party ban perlong ya ke jingya paidbah ke Jaintia Shamin Sekretariat hakan riutrik unailar arajar arpunriu. Kidon shibon ki mat bat ki jingye ki baka Jylla kaya kendo. Kepulauan ra ia ke jing bat ke jing jinjar ka bakrau ia ki babon ki shnong. Kani ke jingye paidbah ke penpau ia ke jing pitar ke jing ki paidbah ia ke jing bamhon ke jing ki paidbah ia ke jing persya ki paidbah ia ke rukom trekam jong ke sorkar MD. Kau belum persya ya ki trai muluk ki trai jaka persya ia ki beduk ki bakeduk ki berit ki beria ka ba pen kharoi ki kam bamsam ka rukom trekam ka ba pharia ia ki shnong ki thau bat wanrah ke jing pat ke jing pra ha ka jai benriu ka jing Pynjot ia ka mariang ha ka keteng jong goroi ka par bat kidon chibon ba ki jinge ba ki mat Ri kapor kam sha bangan batai lut yaki hakani kapor kumta ni kintu yaki pai ba shnong ki badon ya ka jingkit kli nakamta kala shai kala shisin kaloi jokari ba ka jai benriu bakini shim bentala batni kum ka party hakani ka jingya pai ba kabanon ka khubor ka shai bat ka baklan syaka sorkar bangin ong katu kala Biang ka sorkar ka diban sange mator yakini kul kom trekam ki belum persya ya ka jing bit ka jing Biang ka jing mentoi jong Trai o Trai jaka ni don kam ban ying tli ka wei kum ka jai riu ban pen pau ya ni ka jing slow ka jong kublei shibon Kanong ba bniah ka don ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka wei ka them artli ki Jylla ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phaudli ki karkhana red category but ka Central Pollution Control Board kalapin bniah ka te ka than kum ka jaka ka belong critically polluted hangta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrei ka jingmi jabo ka ya pher de nakata ka daw kini artli ki Jylla Mynta ki dang pen khre ban thau ya ka joint action plan